nongïalam ba kham rangbah ka seng Congress, Bah Charles Pyngrope, MLA na Nongthymmai Constituency, u la ong ba um kwah than ban kynthoh ha kaba ïadei bad ka synshar khadar jong ka sorkar jylla. U la ong ba u dei na ka liang pyrshah, tangba uno uno uba don ha ka bor, lada dei ka Congress ne kiwei ruh, ka jingai jingmut jong u kum u rangbah ka party bad ka jylla, kum u dkhot ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ka long haba bat ïa ka kam, pyndep ïa ka da ka jingkitkhlieh khlem da peit ne ñiew shiliang khmat ïano ïano ruh. Kane ka jubab ba une u nongïalam u la ai ka dei na ka jingkylli u nonglum khubor u Shillong Mail Kyrwoh ka atiar halor ka rai u Bah Lahkmen Rymbui ba u la tyrwa sha u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ban pyllait noh na kaba peit ïa ka tnat ka kam poh ïing ka sorkar jylla, ha kaba u Myntri Rangbah um pat pdiang haduh mynta hadien ki jinghuri hura ha nongbah Shillong kaba la mih hadien ka jingshah siat ïap u Late Bah Cheristerfield Thangkhiew, General Secretary barim ka HNLC. Haba ïadei bad ka administration jong kane ka sorkar, ngam kwah ban comment than. Namar ba ka long ba ma ngi dei na ka liang pyrshah. Tangba uno uno ba don ha ka bor, lada dei ka seng Congress ne ka seng kiwei kiwei ruh, kawei ka advice ba nga kwah ban ai kum u rangbah jong ka party bad jong ka jylla hi ruh baroh kawei, bad kum u dkhot jong ka dorbar thaw aiñ jong ka jylla. Haba la bat ïa ka kam, pyndep ïa ka da kaba with the utmost of integrity and with full commitment, khlem da peit lane ñiew shiliang ïano ïano ruh. Ka dei kata ka advice ba nga kwah ban ai. Ban pyndep ïa ka duty la jong. Em, ha nga shimet i, phi ka ngin hap solve ïa ka problem. And hooid, Home Minister ba plie ha ka jingsngew ïong, nga kwah ban resign noh. Kata dei ka jingsngew jong i ba shimet. Te u bym pdiang ïa ka resignation ruh, u CM u don la ka jong ka, ïa u. Hynrei solution to the problem is not by resignation, kai. Solution to the problem is by solving the problem. Ban lap ïa ka jingshisha, ban sngew khnang ba phin lah ban solve ka problem, kai. Da kaba resign, phi tharai phin lah ban reverse ïa kaei ba la jia, phim lah. Te kata te ka sngew ha nga, kai. Lehse ban dei nga Home Minister ruh nga la resign shuh. Kum minister ruh ngam lah ban tip, ngam lah ban ong. Hynrei shu dawa beit ba un resign. Kaei ka jingmut? Kum briew lehse ka don ka jingbakla, lah ban don. Hynrei ngim dei ban kren than shaphang kata ka kam. Hynrei peit ka governance, kai. Khnang ba ki briew kin hun, kin peit ba ngi lah ban shong suk shong saiñ, kin dei kata ka main.